kublai pi baro kani kalong ke jingkerpat bat ke jingpen bena kabawan napo ka district ayush society DAS East Kashil district kabadon hang tei po civil hospital Shillong bat kani kalong ke jingkerpat ya gitu ki samla ki bala thep ya ki pus ki bapher na tharai pi tip khamba meno pi thep bat ya ki pus ayu pila thep te kani kalong ke jingpen bena ba pila la ban yo menta ya ki admit card ki jongpi pila la ban lek sim nang tei na po civil hospital Shillong ha ki office hours lane ha ki por 3 kam ki paman kasngi jong ka office bat kani kalong ke jingkerpat ha ku por ba ki handman ki para ki longkemi ki longpa ki produk prasnam ki ne share ya kani ka khubor kin samlem ya kani ka jingpentip nang ba ki handman ki para ki marjan ki marpa ki parlok ki parjor ki jongi ki khun samla ki jongi ki bala dep ban apply ya kita ki push beper kin yo ya kata kalat bakin yo ban attend ya ka written interview ke jongki nang ba kintip ya ka ability ki jongki la ki long qualified ne em namanta kita ki push ki ba ki la dap tham te kani kalong ke jingkentu sa sisin sobhaban letno ban sim ya ki admit card ki jongpi bat kani ke jingpen bana kawan nang tei napo district ayush society civil hospital Shillong East Kashil te kublai shibun all the best congratulations namta jongpi ki bala yo ya kata kalat bapin yo ban attend ya ka written test interview nang le ba ngikit bokit wiang pi bapin poi sekathong